Ha ka bakhadu bluj mi sendan laingut ki MLA ke Kongres kentup ya arngut ki belasyak sospon ha ka Meghalaya Pradesh Congress Community MPCC hadin argenta bala abiki diki he ki han ke NPP ban pediang subha kum ki nangwan subha bakerpang kini ki laingut ki MLA ke Kongres klalej ban penyeso purano ialah di Asia Keseng National People Party NPP henen ka janmir jong kesngining kong. Kini ki laingut ki dayu MLA ka Mauhati uba Charles Marngar, MLA ka Nongston uba Gabriel Walang, bat MLA ka Omsning u Dr. Celestine Lingdo. La priang subhai kini ki laingut da National President ka NPP, bat Menteri Rangbah ka Jela Konrad ki Sangma, ha ka jingedan lang ki nongelam ka party, ha ka jingelang ka balong ha office rekam ka Bathma jong ka NPP ha Shillong. Ka Kongres ka dan sangut ki MLA hadin ka jing no kam u MLA ka Gambagri u salang sangma u blajab ya ka election MP Lok Sabha Natura kala dan Mynta satang uwei u MLA hapo ka ying darbar tauan ka Jela. Uni u MLA basa Marwei ha ka Kongres udai uba Ronnie V Lingdo uba Mikmat ya ka Menliam constituency. Kini ki laingut ki MLA ki beralej IT ru ya ka Shiti sya ulampang ke ying darbar tauan ka Jela u Thomas A. Sangma ka bapenpau ya ka jinglet banyasno lang no bat ka NPP. Na kaliang ulampang ke ying darbar ula ai ka jing itu ya ka jingwan penyeso kini ki laingut ki MLA ka Kongres sya ka parti NPP ka parti ka belasan syari ka sarkar hapo ka Jela. Dah kani ka jingwan ya so kini ki laingut ki MLA ka NPP kala kanjo yu number laipuwei ha ka jingdan MLA hapo ka ying darbar tauan ka Jela bat Mynta ka parti NPP kala la wat bantau sarkar Marwei hapo ka Jela hadin ka jingwan penyeso kini ki laingut.